Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka District Magistrate jong ka East Khasi Hills ka Kong Rosata Meri Kurba IS menda ka sngi ka arpau tarik kala lingkot arja arpasan kala penbena ban Pynjari da ka Korphiw hakashnong Mawkynrew ka bahap hapot hanat Madanriting East Khasi Hills District. Kanang ban penne ya kasuk kasan ha Mawkynrew Hadien balami ka Jingkulmar na kalyang ka Board District jong ka East Khasi Hills kala Pynjari da ka Korphiw hapok ka section Shispa Handri Pulai BNSS haduk bana penbena da ka Muipat. Kajing Pynjari Korphiw hakati ka shnong kade Hadien bagi nong shnong jong ka shnong Maulen bat ka Mawkynrew kilami pat ba da ka bara ringkat ki plakat ban letur sya umjat ban persya ya ka jingle don bor u acting sordar ban pentre ya ka school Ramakrishna Mission ka bahap hapo Mawkynrew klamda yo ajing bet na ki nong shnong kabalami ka jingle persya hapdeng jongki bat ki pulet ha ka bagi pulet kila penbenthai da ki bom pensat khmat ban penpra ya upat ba bat kila bom ru da ki lathi kabalawan ra ka jing mensau jong ki hnyongut ki nong shnong ka Mawkynrew kentup ya ka wei ka long keme ba armet.